Ka Umkiang tai nga la pyrshang pun jaka bu paya ka mana ka jaka pa kyrtong ïong ka ni ka VPDB. Ba ïa ka pyrthai ka ki tom non. Ka bla ka start ba da ïa ba ki ïa lu ka te ri em lang ka ni. Te ju por la e khublei ïa u chairman ka lai ni lang. U ong ba Madar, Madar. Te ju por nga ai khublei ruh ïa MLA ba dang burom jong ngi, i Bah Bright Star Marbaniang. Ba dei na constituency ka Mawlai constituency. Ju por ba long MLA ba pertama da pynshai ïa i briew jong ngi. Khublei shibun bah. Khublei ïa u ryngkat ba phi ba phin ïoh ka mas kaba koit ba khiah. Te ki la tip hi ba, baroh ki la tip hi ba hapoh ka jaitbynriew jong ngi ki bun ki don la ki don ki ktien mo. Bad ki thaiñ Jaiñtia ki don ki ktien Jaiñtia. Leit sha Bhoi don ktien Bhoi, leit sha West la don ktien West, leit sha Maram kren ktien Maram. Te hangne ngin kren ktien Narpuh jong ngi shane, te lehse phi sngewthuh ruh, lehse phi sngewthuh ruh ngin kren ktien jong ngi shane mo. Te ni por sa shisien khublei ïa ki paidbah baroh. Khamtam ïa kane ka chnong Tongseng kaba maya ïa ngi. Ba dei ïa ba ki man bei ki man pa dei em ki waroh nga dang waroh tip mynta wan ïa ngi meeting Tongseng. Lehse ba ki man bei ba ki jap dong ba ki bru ba lu chong ki po yung ba ap ki dispor ap ni ni ïa klam kine. Hynrei ba e khublei ïa ki paidbah na Tongseng ba dei ïa ba mynta wan ngi ïa pynsem ba kata kata ba phi em ki chnong ki i man kam kita ki bru khiah. Ma khiah ki bru khiah. Ki bru bun bun sien ong ki ïa parti Prah ong ïa parti khiah kata. Ma ki la ong ba ki bru khiah ne. Hynrei ba wa ïa ba i wan poi ni wa to i kata dei jong i man ko wa ha ba. Te nga kwah wanrah khubor phi nga kam ka liang kam heh chnong ïa ka chnong Umkiang. Ini por wa kwah phi i kam hapoh chnong ïa Umkiang i e ka jingkyrchan wa pura ïa ka kandidat kata ju pa ma ka tre chnong i ka Devi Tongpah. Wa e jingkyrchan i ka wa pura wa ba ka ma ka kandidat ka wa i wa ka kmen i ha ju por ka paidbah da thrang i wa i kani parti da kumjuh. Nga khana phi ni wa dep ha por kane nga ha por MP nga kyrchan ai ïa u kyrchan ai parti Prah. Wa dep por ki Prah ko ki wa kyrchan NPP wa dep kyrchan lut ïa Umkiang ïa kane ka parti ïa ka Prah. Ïa da wa kyrchan i paidbah wa to wa i chiang di lade lade. Hap sap ko bakla wa kata to ha Umkiang em sa wi to kandidat wa pynmih da ka NPP Umkiang. Ma ka siang ba ka chi ni chi phi le. Da nga ha i ki ti NPP da kla ki ïa ka ni ka NPP. Ala pynïeng ni sa chi pha kap le. Ha Umkiang i bru da la i Prah. Nang ni ha tana kre. I Umkiang ka pynïeng tam hapoh ka ni ka Narpuh ni. I ka ter ko ne ka rasta bun bakla. Nga pynïeng ka chi pha bun la ha. Arpar pynïeng. Tang i tang nga pynïeng kine. Kim ïa put kine. Kumno ba. La pynïeng chi pha bun ne. Ka jingjia sarom da i phi. I ki ne ka kam te. Wa to ki paidbah. Ne ïa ki. Da chiap ka jingeh, jingshitom ha lade lade. Aki ka ni thaiñ Namchiang chini, da Tongseng nga man u kam u chairman yong ka dong Namchiang ni ni. I da kot i. Phi ni Tongseng, da kot i bam na phuat, da kot i. Kte, da kot i bam. Kot, kot, kot i bam. Kot i bam. I la phuat da kot i bam, i kte da kot i bam. I tai ka ma ki nga, ki nga nga. Nga phuat da kot i ki paidbah ki ni. Ada kot ka jet nong ki khmat di ka ïa Thar, ïa Bolero, ïa Scorpio. Atu la ki phuat, u jet na la ka di ki jet. U jet na la ka di ki jet. Ite ko thu re, i jingeh. Te lei jet ba ki, i kini ko kat i Thar, i Bolero, Scorpio no, kini sa thu re jingeh. Kini mo chok ne, ka chok, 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 chok ne. Asli apa ini ya? Ika kam te i paidbah. Kyntu phi, wa ïa kteng u Blai rong, u Blai kwah u soh. Ïa ka dama, Man u leh u shu pyrthei u por ha ka tol por. U kwah ka dohnud. U Blai u welcome ïa ka dohnud. I kam Khristan i ïoh u Blai, i shakri u Blai u kam ïa ka dohnud. Ngam u Blai u kwah i shakri u kwah ïa ka spah. Ma kwah u Blai shakri u spah ma kwah. Ynta kwah ïa ka dohnud. Kata ka ma di pai ba. Jia ïa ka dohnud khmat. Em kam jia ïa ka dohnud khmat. Ka wa em kata ka dohnud shakri pai ba. Ina ïa ka jaitbynriew ngi ïap ka ngi. Pai biang ti mon ti ïa jia i. Nga ïa u Blai pra ka dohnud jrong. Wa kane wa ka jingpynmih u Blai kane ka parti Prah. Ka VPP, to kane to ka jingpynlait ïa u Blai nga ong ïa phi. Ina wa ka jingpynlait ïa u Blai. Jingpynlait kane ka parti ruh lut. Na ka khor ka dohnud ïa ka paidbah ka bai briew trek yong i. Kita ki parti UDP, HSPDP, PDF, KNAP, ka ma dei ïa wa ki paidbah ïa ka briew trek. Kita ki briew trek em pynbeit mynsiem ki. Kita ki heh sorkar em pynbeit mynsiem ki. Kita ki heh sorkar em pynbeit mynsiem ki. Ka mo ka tena ka nai phi. Kine ki wa nang nang to nang thin. Ki wa pynjar ïa ka jaitbynriew i kata. Ïa ki adang de re ki. Ka MDC election pyrshah ka re, ta ri ti ale ïa dem de. Kata kine ki wa em rta, u to u thin, u pynshitom ïa ki khian ki dia. Kan ïa da pon la kai VPP ka nai ki. Ele MDC ka ta pon re, ka VPP da pon la kai. La kai ka dia ta pon ni ta ro ko ki yu ke. Ro ko ki yu ke. Ka ta ha ki paidbah. Chong i, i sñiaw katno katte ka jingman briew phi. Phi sñiaw tong seng katno sñiaw phi katte. Bang mak tham ma. Ka matlab na briew eh ka sñiaw phi. Bilak kum ko. I dor ko kum ko. Na pynde ka ong ki paidbah ki weh. Oke, lute tu ra ka sumar na phi kam ni ne. Lam ïa 10 lak, lam ïa 5000, 1000 re. Tik chakjak chakti mo bo ka tham ne. Katno lute ki, sa ka taxi ki khian ki dia. U khor kum ko, marba marbi kum ko. Ina wa kum ko. Ina le ni. Da wa le te ki na synshar i post te i. Mberkat te i ki paidbah. Kam u lo bi kate. I ne i kat bu le u pa i pa nar po. Ha pa. Kine ki nang ko ina pa pa pyrshah ka sorkar le. Kam tak kine ki kit mo la kit ado en jere tang lai. Ma pyrshah tak ni ki paidbah la la ni ni. Tang lai ni tu teng teng lai ni ram chnong ni kan tau tang sa blok ni po. Apa tang seng ni. Tang e pyrshah. Klap klap e pyrshah. Ïa da kim sñiaw tu ji e ki paidbah. Ka kata ma ki paidbah. U sdang ba ni ji kmat. U kyrñiat te kyrñiat te. Lada ma ki pisa ki te he spah he phaw i kate bang bai. Bang bai ïa ngat ko. Lembang di bang ngat ko. Lembang bai ki pisa ïa ngat ko. Aduh aku nak lai song siu ini. Lembang pi bang terba pi song siu belai di kena itu. Bang bai terang dia. Lada nang ïa te. Tang ïa kate de pon ïa te. Bad mo iteng ong de, ti knar kan i bru, na bang bang ngai kata. La kan ai di ong ïu. U tau ïu bru. U he, u tau he, ti knar ki ki wa. Ong mo nga ong. Ki dei ïu wa. I bot i se chong ke. Ong kini ki bru ka san pra bru be. Ong ki bru be ka san pra. Dong kyrchan da kyrchan ïa ka em tre se. Mara kyrchan ïa ka NPP se. Ïa wanrah, wanrah, i roi pa, i development. Ïa ki ïa khat. Ka nga ra ïa. To ke khana nga te po di council i. Ïa synshar. Tong ka synshar to ka NPP. To ka synshar NPP ina to tulop. Ki nongkreh ki sdang sdang ïa ki ïa ki sdang ki sdang da tulop. Ki ïa pa ki khon ïa la ki pli. Sino la ki tak. Mo ïa sino la ki tak ki tak ki tak. Let's go. Kam te ma ki paidbah. Wa em kabu. Ka la thiah ka la dem hi. U Blai dang maya ma i. Ïa kane kane ka muluk ïa i. Lymne kane ka party thymme ïa i. Nga i khublei kyrpad ïa nga ïalam ïa kane ka VPP. I wan nje wan ini ki wan chisor. Chisor ki nga ïalam kyrpad ïa ki. Wa i khublei kyrpad ki. Wa ta tang ni kane ka party wa i na em ki kyrmen i kam ki paidbah. Ki jaitbru ïa ki. Lymne kane ka party im tip de kam no ma. Lehse mynstep kawi i ym ïoh de pyntai kten jong i, i hap ïa klam i ktien Dkhar bai. Lada em kane ka party Prah u mih. Kat kumta, wa pla u pynïoh i ka lad ka luti jong i. Em ka pyrkhat bai dei. Nga khot lang ïa ki paidbah, lane ki waheh hapoh National Council. Sngewbha pynlait ïa ka lad jong i. Pyrkhat i khot i ktien jong phi. Lada khot ma phi, lada sngewbha phi ïa te jingeh. Lada to khot u Dkhar ne, lada to klam klam ba ong ha kyrchan dei kine ki party. Kyrchan dei kine ki party Prah. Kat kumta nga kyntu ïa phi, ki waheh, ki waheh shu jingem. Sngewbha kyrchan lang ïa kine candidate jong i, kane ka candidate jong i kata man ka bru ka biang ba. Ka ïa ka bru biang ba, ka ma ka thok bria ka por shnong por thaw jong i le. Kan mo ki seng balang ka da kit ka, kam jingem u, chiap ngi, wa em blang i mak ka no no. Kam em u chiam di, ka man ka bru ko lai, ban situ situ se get sino sino. Nga kata nga certify di nga kam ha shnong ini. Nga ïoh ka bru, wa biang ba, ka kjat man ka bru ka duk. Hynrei i em ka pynlong mi khmat. Ka pynlong ka mo i tnga, di bynta pat, u ba, ïa ka im ka ïap ïa i. Ine i ïap i kjat bru i, ka pynlong mi khmat i. Mana poi ïa chuki i tai, em ka mo de i. Kumno pat ban jot MDC, ïoh biang supply limestone cha company, ïoh biang supply mawïong cha company. Ki dei te ka du pyrkhat ki. Du ïoh ïoh paidbah i, hapoh ka district council i, hapoh Jaintia i jot shna aiñ du mynta i da, i kam ki paidbah em hapoh tang Jaintia i jot em kam kate. Kat kumta ka ong ki paidbah, kumta ki ong ki paidbah ki jnat tang se ni sngewbha pyrshang. Ïa Chi katto snem ïarap phi Congress, chi katto snem ïarap phi ïa kine ki UDP, chi katto snem ïarap phi ïa ka NPP. U synshar ki, u vote phi kine ki candidate. Ïarap phi kine party snem ïa ïa chi sep. Ïa ïa chi kre kam, ïa to kam to kam kam u thrang ki. Ka ki na bodo kumno, o ka party Prah ïa ki ko, ïa ki ka party Prah. Hynrei ki puan ïa kaba kumno kumno ïa ki. Lada man ïa kata ka por ka district council ka. U synshar kata ïa ïa paidbah man. Ïa u na ki mynta ka ri ba ka jaitbru ïa. Kat kumta ka kyntu ïa phi ki paidbah baroh em hapoh National Council. Sngewbha ka jingkyrchan wa para ïa kane ka party tynne. Ka kane ka ka to kong Devi Tongper sngewbha ka jingkyrchan ïa ka. Hap de ïa ki spah shi hajar ar hajar. I sngewthuh ka dei i 20,000 le. Sep sngap ku jinglait i ne jaka la wa plak ne. Ka kata ma oi ki paidbah. Ki la sa chidong. Ïong i ïa kane ma ïa i. Sngewbha ka jingkyrchan ïa ka khnang u ïoh jingjop, man ïoh jingjop, ïoh ïa ki sop, u kren kan ïa ka. Ka tarik u thap put, mut ti ma man no tarik. Dei te ma jingkyrchan ïa i party Prah, ma ka party tynne. Te ki pop ruang ki wara, ki paidbah, ïoh tong seng ïoh ba, ïoh i chai i nang, ïoh man ki man khan, ïoh ba ku ku ïoh ini ki ten ku le ku. Ta khublei shibun ma u heh chnong Umkiang ma Larsing Pala, u dei ki jingklam jong phi nang.